Akwa banyak samat pi kendiat. Siapang ka resurrection lane ka jingmihpat ka jong Jesus Christ. Manus nem ngiyo eka Good Friday, manus nem ngiyo eka Easter lane ka taka ka resurrection ka jong Jesus Christ ka jingmihpat ka jong Jesus Christ. Ka jingmihpat ka jong Jesus Christ. Pada bang pulih ketien ka jong belai ngasham. Bagi jing kiwen hakatu kapor bagi dang abau try Jesus Christ udan hapo jongka tu menek kata ka Jakarta bio Jesus Christ kadon ke jing kiwen ka syarkai bah yaki Rome yaki nong Rome bat yaki nong Jew ki Israel manor kataro kadon ka jing tieng yaki senran jong Jesus Christ ba makiro ki haban re nama ba kimnor ban mi shabar nama makiro ki dan na ka threat ba ki ba an penyam but ki Jew but ki Rome ki dan ka jing tieng ba ne ubreo ula une u Jesus Christ ba claim bangan sami pat aden laisngi ki dan kata ka jing tieng ba yo ja ba ka long shisha kum ta ki le kum no bat ki ba u Caiaphas ula leit man kerpad ya yo pilat ba unsong ban ai shipai ha oba bakin leit bakin yang hakmat jong tau mau yoki kumno yoki plate kine ki sanran ne yoki tono akamat ka jong Jesus Christ kanang ba kanam la ban pendap yek ba ukran bat kum tau pila la sha yoki ba kin alami ki shipai ki jong shipai roman abang te apo ka Jakarta jong Jesus Christ bat nangta la sil yaki mur la kerkut ya kata ka ya tau mau de kinjri tau mau de kinjri tau mau la sil no yaki kanang ba mano om nam la bantu ya ka met ka jong Jesus Christ ba kanam urlang hanya kejing tiang yaki senran pat namar bamaki kim dan syu kata revelation bakin mi shabar bakin ya lap ya ketien ke jomlene syapang Jesus Christ namar ula yap bat kim syam lakan mau bau try Jesus Christ ong bangan sami pat aden laisngi kita dan kata kejing re kata kamera ila set ko dilade kata kejing tiang kaya Peter yo Petrus la ong bau men long mau siang hau mau siang ante ka balang but namar ba ngitip do bau Petrus ulong bating et mario trial la len laisian baga penyo la penlong shock you nama balai ba bau la len you try laisian and u klet pat bau try Jesus Christ ongan sami pat aden laisngi sami pat aden laisngi but kelaja akum ta aden laisngi bau try umi nama ulami pat try Jesus Christ ulami pat so ya kata man kapor nado bang lang kana rung so ba ya ka jingmihpat ka jong Jesus Christ andai kini kisni kat bang adang try nga te ba mila mihpat balai pat ngi dang long telot ngiti ba mila ya palo ka ding pna ba den laisngi mila mihpat balai pat ngi dang long telot baro ngi so ya kubor ba mila mihpat balai pat ngi dang telot balai ngi dang telot try kaei should try mensim jom blai Ukraine wang hadin ke jingmihpat sa kaei after resurrection what's next wang hadin ke jingmihpat sa kaei balai bagi senran jung Jesus Christ hadin ke jingmihpat bagi sa shlur menyalap gospel dai ba Jesus Christ ulait ban mi lane ban lait akmat jong Petrus Philip Johannes mereka tambah ulit ban mi Henry ulah betah den ke resurrection kan ne ke de kapor bangi ngidan hak yeng zama ki bangi sha lockdown bangi dan hak kapor lockdown curfew barok ngi kemit lenti online service ngi nyo online banya mana yu play Henry hak tu ko online pat ngi ngim song tu ngi le yu ngi abunia shane shatai ngim concentrate ngim laban concentrate ublay ai kenang ya kene ka resurrection day la nega jingmihpat ka jus ai kenang yang bagian tep bagian soto bawang kaei ngang nega jingklik ong kaei pat sa kaei pat aden ka jingmihpat sa kaei
What's next? Try ong kumnoy kisanran. Try ong kumnoy kisanran let up kamera bahaneng. Ong let up kamera bahaneng. But kila up kumtai kila don kata kamera bahaneng kila up you try Jesus Christ. Kidang kemilan tiu try Jesus Christ and try Jesus Christ ong up kamera bahaneng ba ngan sa ay kijing ay sobha. At kadbay kinang up kim song to kumno kin le kila wan lang mamta habay kila sedang banjoy boom kawan kata kal air ba kiwen hagi kam ki apostol ba ar. Hai kam ki apostol nong ba ar ong ba ha kamera bahaneng. Kaneka ba ong after resurrections what's next? Ha kaneka pa bangi lockdown ngi dan kamera bahaneng ngi dan kamera la ding ngi dan kamera tia ngi dan kamera lala ka jong ka ba ngi trengi kita. Ong ya pi after resurrection day ka ba ngin yo e ka ba jongi ba ngin yo e jing shlur man sem jong jing scam o man sem jong jing shlur day bangin up ha kamera bahaneng bangin up o man sem jong blai bandap ban bandap ingi do man sem jong blai kanang bangin long ki ba shlur kanang bangin long ki ba yang scam kanang bangin dap da ka bor ka jong blai ba tip ba o petrus day o bating et ba di bating et na mari ola jet banong komredan day ka jing ting et ka jong ba ki ha ban ya re warado tu kasngi ba o jisu pa abe ki kamera bahaneng kalong kom bakire na makim la ban mi shabal bin ba gospel eta ka dawo tribe sa ayo men sem jong jing shlur kalong kom ne kam ki apostol nong ba ar badan ba ki ong ba ki senran ki up ya kamera bahaneng banyak kendo jisu ba kila kendo jisu app kadai ba bakla kadai kane Di ondala poi ka singi Pentecost ki baro kledan lang hakawe ka kejaka te kendit lawan ke jing sawan na beneng kumkal air babe kertap bat kala pendap ya ka yeng boro kawe hakaba ki hakleshong bat la pau haki ki tlie ki bapat penat kum ka ding ki la shong halor way away naki ki la shong halor way away naki bat la pendap ki baro do men sem bakoi bat clear sedang ban kran de ki way pat ki tele bat kumbau men sem ula ai bor ki ban kran la ai bor ki ban kran ki dap da ka bor ka jong blai kane ka di ka bor ngi bangin apa ka kamera ba nga kamera ka jong pi ya after resurrection hadin ka jingmihpat sa kaei try up yo men sem jong blai pan yo men sem jong blai ka jim ka jong pi kana ma pinla ban yang scam way la da yo men sem jong blai kan wan ka revelation but kang ne u petrus usdang ban ya lap ya ktien ka jom blai namar u yo ka revelation usdang ban yo ka revelation ma men sem jong blai do nong kai bastan basatam kane ka dei ka bor ngi hadin ka resurrection de bangin pediang try ngin pediang yo men sem jong blai ngin kmi yo men sem jong blai ngin trang yo men sem jong blai baru try ong bala pendap ya ki baro do men sem ba koi bat kilaya sedang ban ya kran ki wepat ki tele ka mod ki kita ki kentien beneng ba ki ong ka kentien beneng bat kumba o men sem la ai bor ya ki ban kran bat baro ki chu ki ba shong ta ki hap apa Jerusalem ki breu ki baru blai na ki judge ban reu baro na po ka beneng ya mo ki badan hang ta ti kile yo snow ya kana ki jing sawa pat ba baro khoi klewan ki ong ki ne kile bu ai ini kile buat ada dan pat haka pindah pula ka ter kam shapa baru kile kendet kile ong pa kini kile buat ter komta dan na pedang jong ki way na kita ginong Jerusalem ong menta dang kendai baje kumno kin buat ada kede ka bor ka jomblai ka wan hierarchy kede ka bor ka jomblai ka bla wan haki baik leo ban kren ni kini telet bat kelas dang bat hangta Petrus la yang joy handa haka jing ting et ka jong la yo man sem jong man sem jong shlur ula yo ka man sem jong shlur ba hangta haka khot ba khat saw handre u Petrus la yang joy lem bat ki khat wai ngot ula panjam ya ka kten ula ya tho haki kopi ki rang ba Judea bat pi baro ki ba shong ha Jerusalem to pin tip ya ka ne bat to sha skor ka kten jonga naba kine kim buat kumba tharai mapi namar badang shipor kasngi handai ka ne ka long kata bala ong ujol na thulupa
kan jaro haki sngi ba khaddo ong blai bangan theno yo na uman sem jonga halol ka do baro te ki kon chindang jong pi ki kon kan thai baro kinya tholo pa lagi samla jong pi kinyo i ki jing itu pao ki jing itu pao ini ban kemilen tinggi ini ban up human sim jom le kamera baneng apa ngisha lockdown set ila day up human sim jom dry human sim jom bon wana ka jing em ka jong aba jong pi kenang bangi ngin yang scam kenang bangi ngin yang scam human sim ublay uba ayu ne human sim ublay uba bon shisha do kata sham la ai do way pat human sim uba tlot bor sham la ai do way pat human sim uba shulong sosi duka human sim jong ka jing ting am why yo jo human sim you tau human sim bla say pat Jesus Christ but shwa kata shwa ba pin sung tho kom no ban pediang yo man sem jom le no pi struggle pi don kam ya kane barro ki chakri la ne ki non bod Jesus Christ ki dei ki bla pediang yo try ki ba bod yo try but ki dei bla kapat yo anes lai wa ma don kam ya pi ban kapat ba pin yo pediang yo man sem jom le aden ka resurrection pi don kam man pediang shisha sha yo Jesus Christ but kanang ba pin yo man sem jom le yo anes lai Pidi ban plate ke Bible ke ba pi pule ba pidan haye. Ujisu la ya tho. Baru la ong hao shisha ong hame. Lamda kapat yo breu omla ban yo I ya kahima oble. Shisha da empat sham la kapat ya pi nam la ban yo I kahima ka jomble namar leng ba da ki kmat jong men sem ba ko yo I ya kahima ya ka baneng ba don ne pok ndo yo I ya kahima ka jomble. Idan kami man sem jom blai man sem badap da jing shlor man sem wa pen shlor ba pen klan yang ba protect yang but blai wa yang utau man sem ba kom no blai wa yang ke kata after resurrection day bangi de ban up akamra ba pipidan man kasi man ka poing lai snow ya ka jingmihpat ka jong Jesus Christ try on what's next sa kaei hadien ka jingmihpat sa kaei ka de kane kami human sem jomblay kami la day ka por ban kami human sem jomblay ban man sem jomblay wang syam la adu ba man sem ba kom ne kom tai henry wang ko roman kal nang ba prado khat ba khat we une ude to man sem jomblay une ude to man sem badan ubadi bandan apa jongi bangin ap kementi wang henry roman pra khat we henry lada man sem jong uta bala pen mi pat yo jisu henry lada man sem jong uta bala pen mi pat yo jisu na ki bayap u shong sa apa jong pi uta bala pen mi pat yo Chris na ki bayap un pen imro iki kat met kemudian kita ki met bayap jong pi da utau man sem jong bu uba shong apot jong pi ke ne ga jing pang ka bawan la da ngi dan yu ne man sem la da ngi dan yu ne man sem wa ka jing em ka jong ni u ne man sem ban wan man sem ba kom no shu wan man sem jing pang man sem jong jing ting ai la da ngim dan yu ne man sem jong blai la sai pa de Jesus Christ lum jing tap wa pen thli ka lum jing tap la da dan apa jong la da phim la ban up yo ka jing em jongi kan long kum jo kan continue kum jo in sukan ma ya ka Good Friday ngin sukan ma ya ka Easter Sunday lakot hai lakot balai fitip ka kot namar bangi long kum ne Ezekiel life we namang long kum ne ngan pule suki jaya kene kanang pin song tho kanang ba pin khmi yala de pin pe yala de balai ngi long ne an kum ta Ezekiel life we kiliawan hame kumbawan kipat ba bat kia shong ha khamat jong me kumba shong kipat ba jong me Henry Kimle satyai ki osnoy ka ktien ki sha skor ka ktien jong me Henry Kimle satyai ki namar de ki shintor jong ki pin ishi bon ka jing e Henry ka dono jong ki ka ya be ki jing mentoy jong ki bon se na banga perkhat banga pe ba ki bon ba be yu Jesus Christ ba priang yu Jesus Christ ki song kmen ka resurrection de ka namar ba ki be ki jing mentoy jong ki bangin la ban yo priang ya ka jing pen kya bangin amada don tapi duk ne pirus pa tapi jenjan ne pikmen shakri be utrai dan be utrai bat kene ka por ngi ka dei bangin up yo man sem jong blai ha kamera ba neng kenang ma pinyo ai ka bor ka dei kata after resurrection what's next ka dei ban up yo man sem jong blai hadien ka jingmihpat jong Jesus ka epat ka dei ban up yo man sem jong blai pedang yo man sem jom blai pan yo man sem jom blai kenang ba pin scam kenang ba pin yo bor kenang ba pin light na ka jing tieng na ka jing ngai bet mau man sem jom blai unya da be ya pi dei tang ba o wan ra ka jing pin khia da u RP ka jing start ban ya ka jing ka jong pi
Dia kata apa teng-teng ni semua telan ni semua suai la lakut ke resurrection day ke lakut ke Easter Sunday lakut lebih koi la syai ke singin long biang kumjo la shi singin long biang kumjo mdan di etli na marba phim dan yo man sem jomblai uban guide ya phiman ke singi banya lam ya phiman ke singi ngim la ban song thu ke sur ke jomblai ro ba kwa ban kren yang kwa ban banya lam yang na marba ngim dan yo man sem jomblai ngila up kmi lenti ngila pediang ye ke jingmihpat ke jong Jesus Christ andai pediang ye ke jing putha Jesus Christ ong up pediang yo man sem jomblai kanang ma phinlong ka jingjo wat long gum kini yo soe ktien ka jomblai ni shu pancha skor ktien ka jomblai handai ngim le satya ka izaka life way wa pi kam le satya pi ni shi bon ka jing e na ka shuntur ka jong pen dai ka donor ka jong pi ka ba ka jing man toy la de up yo man sem jomblai pan yo man sem jomblai pediang yang mensem jomblai ong try jisu ngala pediang yang me mela mi pat nganget mela kio ro ka dingna na menta jonga mela sha nam ta jonga bat mela mi na ro mela mi dalam jing tep khnang ba miran rai ka jing jaw jim ka jonga henry ban ya ka jing em jonga ba man la ka sngi dei mensem jomblai ban penslur ban ai mensem ya pi man ka sngi un pen kan mau ya pi un ya lam ya pi ka jing tieng ka jomblai hoi ka long ta roman phra ka bem pat kot kumta te ko para banget ngilong ginong kit ram om na kata ka do ya ka ban em kat ba kum ka do na mar la da pi em kat ba kum ka do pin yap no ken hena da pi pin yap troin do men sem ya ki jingle jong kata kamet pin em ken na mar kat ya ki ba la lam do men sem oblay kita ken gilong ki kon ki jomblay kat namar kat ye kibale lam do man sem jomblai kita ken ki long ki kon ki jomblai kan mau ba pin soto ba pilong ki kon ki jomblai pi haban plang man sem jomblai ba pin ya chakmat ka dai kata after resurrection you need to receive the Holy Spirit hadien ka jingmihpat jong Jesus Christ pi don kam ban pan yo man sem jomblai ni shong ha yeng im na ban man ne yo blai ni shong ha yeng im nang ban chakri yo blai im nang ban rai im nang even ni small le ran do ban plai ka kerteng jong Jesus Christ ba ki paramadan ni small le ran ban plai yo Jesus Christ ki jakatra jong ni small le ran ban plai yo Jesus Christ ka lentia jong ni nama blai bang im dan yo taw man sem jong jing shlor ngim don yo taw man sem jong Jesus ngim long man long je seng nama ngim don pastor ngim long man long je seng ma ngim don yalap ngim la ban long je seng ma ngim don padar ngim don ter nama phim don yo man sem jong blai te kum no nyalam ya pi ha ban up je jong ki wei ni ha ban up online ublek dan interzon kama ka offline ha ka jing em ka jong pi ka personal life ka jong pi ka yeng ba pi dam na pi ba pin pediang yo man sem uban kren ban yalam ya pi ban pasel ya pi de tekra ong kita gi ba ya do man sem kita gi kon ki jong blai kat kum ka roman ra khat sa nama phim shem la pediang ya ka man sem ka jinglong marao pat ya ka ban shep teng re pilak pediang yo man sem jong ka ting kon da oba nya yam kerpat aba kopa uta man sem ken u ya plashai rengkat bat ka man sem jongi bangi long ki kon ki jumlai shi sem na pidan yo man sem jomblai open scam ya pi ka man sem jongi ka pen scam ka rengkat man sem jomblai ba pi dai ki kon ki jomblai bat ka pen kan mau bangi dai ki kon ki jomblai bat ni dai ki nong yo patang yang ni patang to kra don kam yo man sem jomblai hadin ka jingmihpat jong Jesus Christ don kam yo man sem jomblai hadin ka jingmihpat jong Jesus Christ don kam man piang yo man sem jomblai don kam yo man sem jomblai ngim don interest ai ban yo so yo man sem jomblai ba ka ka jing balai ni la shulet niam rukom lami pat Jesus Christ manus nem mi pat Jesus Christ handai ban ya ka jing im ba man la ka sing bagin piang man sem jomblai ngim kwa dan pulpulai nak Isaiah katway nong baar une man sem jomblai we lam yangi shaka jing shempang ba shaka jing start man sem jong jing slabat ka bor man sem jong ka jing tip jing soba jong ura bat ulong ro bat uru kan long kata ka batieng yo try unya lam ya pi shaka jing shempang ban tieng yo try ro but man sem jong utrai shong sa halo jong man sem kata ka jing start ba jing shempang man sem jong jing sla but ka bor man sem jong jing tip but ka jing shep tieng yo utrai
uneu man sem jong wisdom man sem jong knowledge jong jing shampang jong jing start wat u Petrus adok ka jing tieng ka jong uro habau yo man sem jong blai umi shabar hadien ka jing mi pat ki mi shabar banyalap ya ka ktien ka jong blai leng ba uneu man sem jong blai nama lapen kup ka pora ki haba ki mi shabar ki la mi da ka bo jong blai ba ki nong pang ba ka ki yo jing pen kia Yok revelation bagi dua kerteng ke jung Jesus Christ ki nyo jing pen kia ki bad ko ki badan ha ka temple ka temple ki biat lenti nang ta ki ong ka sel ko pangim dan to yang ka kerteng ke Jesus Christ jung ya la da pi dan human sem jom blai ngan ong ye pi ki no ki jaka ba pi doi ki jing pen kia kan wan ba pi dan pi human sem jom blai ki jing kin ja ki jing kin ja jong pi kin ja ki jing long ma roi jong pi kin ja anda ing la long jing len bangin chu update ni ki we ngim kwa sho yo to man sem jom blai ngim ko asyur mai ngladan te kinong penya jong ka balang ngladan te kita ngladan kita pim dan yo man sem jom blai ta ka daw ngi struggle ta ka daw ngi so ta ka daw ngi so jinjar ba ngim dan yo man sem jom blai ngim tip ka e pat bangin le hadin ka jingmihpat jong Jesus Christ ula mi pat ula jap ya ka jing yap utrai ong up yo man sem jong aknang ma pin yo ban pen kop da ka bore pi up yo man sem jong shem ba pin yo ya ka ta ka jing tuai ka ba ya la ban ya kan ba do blai Dayu nu blai bang anga syakri, dayu nu blai bang igi syakri, bau aya piu tau man sem jong blai, hadin kata ka jingmihpat ka jong Jesus Christ. Babon nangi ki ong ba, bon ro ki ong ba, ki pe ki sendan ki struggle balai ba kim dan man sem namai ki utrai Jesus Christ dang rengkat bat ki. Udang ya rengkat bat ki kim padan ka man sem jong blai dai mas mi, nama utrai Jesus dang sem ka jing ikai, utrai Jesus dang sem ka ta ka boron pen kia ki bre, utrai Jesus Christ dang le ikam pala barakai, dayu Jesus Christ. Hadien baula Jesus Christ la itino ela depan hadien baula mipat ula penihir no ya kata ula pateng no ai kisenran hanga happy abangi celebrate abangi up ya jingmihpat ka Jesus Christ ni deban up kmi lenti bat human sem jomblai ni deban up kmi lenti bat human sem jomblai hallelujah praise the Lord Ngaron cipon ki kay bangan share bangan sambat pi tang ba ngai pim nom la ban pediang lot bara. Na ai tang ni glimpse ke bangi ni ban le aden ke jingmihpat Jesus Christ. Kemi pediang rang pan yo men sem jom blai ha ka jing im ka jong pi ke de ke ne ka por bangi set kot ila dai kamera set ila dai kamera pan yo ne men sem jom blai kumba o try ule ki kam ki apostle ba one by ka ding boom ha ka jing im ka jong ki da one do men sem jom blai but ki yo ka bon men sem jom blai de to try wang anda let mangangan ai ka jing ai som pa ka ba crowd tam de men sem jom blai ba la persada ka jing im ka jong ki ba la persad haki Tia baik ong ya kane ula persad halo jengki ba ula ong haki to pediang yo men sem ba koi ong to pediang yo men sem ba koi yo anes arphau arphwe atau arphoar wong ula persad yo men sem ba koi haki te haba ula ong ya kane ula persad halo jengki ba ong to pediang yo men sem ba koi ong try hadin ke jingmihpat ke jome ngadan kam yo men sem jome try hadin ke jing job ke jome ngadan kam yo men sem jome ngadan kam yo men sem jome bon ya ta wera ke jing ke jong ngadan kam yo men sem jome bon ai ke jing im ke jing jong ke jing shler ke jing jong ngadan kam yo men sem jome khnang bangan la ban job e ki wei pat ke men sem ngadan kam yo men sem jome bangan la ban yat be ke jing ke jong bangan la ban yat be ke jing ke jong de yo men sem Idan kam hadin ke jingmihpat dan kam yo men sem ba khoi ke dei kata sa ke pat ke jing pediang yo men sem ba khoi ya ka bor ka jong try no pandem jong yu Jesus Christ mau de try ubam e thli yangi ta ka daw ha ka por bo keo shalor or bo ong up ik sendan ha kamera ba nang u the pok do men sem jong blai ba un the ka jim jong phiro do men sem jong blai
ngai ba phi song tho e kane ngam dan chibon makan a phi ngam dan chibon makan kran ma de tang ini pon hi bo try kwa ban kran adang kran kan bang pol si kan ta phim nam la ban chong haju ban sngam ya kane khobor ene kran tang kan ne blen don kat ba phi man sem jom len don kat ba phi ba ngai ba phi nya ba phi nya ko ngo ba phi pdiang yo long kom ka Ezekiel life puwe wa tang ka shuntur tang phi pen i ka jing e chibon re ka man sem jom phi ka ba ya ka jing kwa jong phi ka jing man toy ka jong phi wa phi osngo ya khten ka jonga wang phim le satya ya ka phi ham siam la ko ngo satya na ma phi wan tang ka shuntur be ready pdiang ne man sem jom play pdiang ne man sem jom play man sem jom ka par man sem jom jing shlur man sem jom jing da wa pen kia ke man ki do ba yap hallelujah blen kur ku ye phi god bless you